Kamat puson jeng sengi utrai la ia kabakat khandai. Kektian ublay hagan sengi, kekren syafang ukpu uba ublay ukpa, ukwa ban besai lagi paibak. Uni ukpu deu Jisu Kris ublawan hiar na beneng, balarang ibam yu ngin yo ya kajing bam jikut. Kumta ka khot ka weru yangi bandan kajingai ka baskem ha kajing don jong Jisu ha ka dor ukpu lengba ka yu Kris bakhuy. Bakani kajingai baskem kan ulong kat kum kajingai ai ka bang yo na ublay hi. Tungan ia perlu jengmot lengba kini kimat pusan harum. Kamat pusan ke banangkong. Kajingai ai jong ublay. Kanusin ngelak ban kren holiday. Bakat no sya kalong ke bae bandon kajingai how try Jisu. Ngelak ru ban ong kan jin dalasuk yangi ban ngai ladang ngelak ha kapor jong Jisu. Handrai ke gospel ke bangla pulai ke kedau hangi. Bakajingai kadai kajingai ai jong ublay ukpa. Ban nakaliang jong ipat. Ngidon kam ban long ge bakeluit mensem ban priang ya kita kejingai ai ya bau uplaihi ula saindur. Ngios ngau badan ge bathnum bat kena asap yu Jisu bakayeng sem jong u. Kini ki breu ki de ki tu ki belakang sebak ela ka jong ka mensem ban priang ya kejingai ai jong kejingai. Wala kataru ublai upa ju penbor yangi namar ula ai hangi ya kabon balai luat. Kane ngi sakhi bu Jisu u klemla ban le ki kampala namar ka jing bam ngai jong ki. Hang ning isyamru bakino ki basngap da kajing sngauret bakamen sem ko padiang sngop hai ki ngathu lupa ublay ko pa un padiang badialam ki syau Jisu lang ba kajing e jong. Ha kane ka juk jong iru ngidon kam ya kane ka juk kajing long ben padiang ya utrai namar klem ki nginom sngothu bagin yo i ya ka e ka ba ublay upan pau hangi. Tumta dai tang kajing ngai ka bala ban panyo i bat pasngothu yangi habaro kiliang. But what ia kani ngin yo tang da gajing spon jong ublay ubakloi ban ai na ka benta jongi. Kamat pusan ka baar. U Jisu ha ka Eucharis ukpu ba ai jing bam jikut. Ha ka jing kai man da gasngi u Jisu la terwai la de kum utau ukpu ba ai jing ubawan na beneng. Begitu ke babam yu kin man ia ka jing yak. Menda kawan ka jing kali hatu ka met jong u kalong ka jing ban khia ingi. Kini kawan ra e kajing artati ni ki babon ha kapor jong u. Baklapan sngothu baklaru yaki. Ha kaju karukam kini kayaja hadu mentah. Kai ke balon kam kadai tang kini kawai kajing kali. Kebangi dai ban ai cuba. U Jisu na kabenta jongi. Bon ba ki breu kala kali ya kini kajing kali bargila ai ka jubab dalade halade. Nang ta kala bod ya u bargila syak kemen ha kajing jong kajing e jong u. Namar ula ong ha kito ki bawan sya u un sa penmi pan hakas ngi khadu. Kani kapan pau baladang jan sya ublay maupat un jan syangi. Namar om don u bala ban lek sya Jisu lada ublay ukpa uklem ibit yu. Kani kala ulong lengba ka jingbo jong Jisu ya ka Eucharis bukhoi. Kabang liyo sngawi ka jing hikai jong u man takas ngi. Ka Eucharis kadai ka phang pedeng bat ka clear do jong ka jing Kristan. Kumta ngide ban ken mau ba ublay ukpa ukring yangi syalade lengba kani ka sakramen. Ngia bam yasip yukpu ka jing ha ka dur ukpu pakantang. Ha ka ba ulawan lang do long snam halor kaduan. Da ka jingai jongi ya ka jingdon mamayan jong u. Kabalang Katolik ka hikai syai kani ka jingdon jong u ha kani ka sakramen. Bat bon ki langai bat ki sakhi ya ka kamba ka ba ka Eucharis klale ha ka jing jong ki. Ngiyo i beri osnguru badan sibon ba ki kampala leba kan ka Eucharis. Nama na kaya pen kan mau na kawai ka por sya kawai. Ya kata ka jingdon jong Jisu berkilan ki bau ai jing pen ya ki babon. Kum daman ka por bangi mi na ka yeng mani hadin ka mas bukhoi. Ulang do upha ya ki pa ublay. Ban pendek hop ya ka kamram Kristan kum ba khatin ublay klaktik ya ki harengkat ka jingdon jong Jisu ha ki do nuot jong ki kumba kila priang yu. Kamat pusan kebalai. Kajing jongi ki banget kadai ban syong nong rem ha ka Eucharis bukhoi. Ka Eucharis kadai kajing kenya jong kajing Kai ka bau Jisu ule na kajing ti jong u ban yap na ka benta jongi ki nong pop kai ka dak bakodor ka bau breu ula ban le na ka benta ki bau Ka Eucharis kumbang ju rakhe ka sngi palai bukhoi. Ngikan mau dengong ya ka bau Jisu lale katau penrit ilade
ta ka basai igi kejat jong senran jong u kani ka jing long ret jong u kani ka thong jong u man pen pau ye kata ka jing koridor hagi kam syakri na ka benta ki wei kham tam na ka benta ki do baduk basuk bagi basya kan tai ha ka imlang salang man ka por bang isim benta ka Eucharis ka tin ublei ka hikai ru yangi ban pertho bot ya ka jing le jong u Jisu habaro kiliang kham tam ha ka jing syakri iwei ye iwei pat kumju menta ka sngi u Paulus ha ka sithi ka bang la pule u khot wer yanga ba phi ban le igi kam ki basong nong rem ha ka Eucharis bokoi ke ban kong ngidon kam ban kian na kanu ka jing ak nod namaru Jisu khot yangi ban map ya ki wei ka ba ngide ban kian na ka jing dam riang mat ki jing khong khong man sim ba namaru Jisu khot wer yangi ban long ki ba jem nod bari ba kloi ban yesuk ka balai haba ka don ka jing bom yesu thu jing mot ba jing ya ka ja u Jisu khot wer yangi ban don ka jing ya map kum ba u blei u kpa u map yangi ha u Kris dei hang le ken bang yo isai ba u Jisu khot wer yangi ban pertho bod ye u ban ya ha ka len di jong ka jing e kum ta ka jing e jong i ha yu Kris bokoi ka dei ka ikhtiar ban sya elam ha ka jing e jong u Jisu u leng do shabam jukut ban ya ha ka len ti ba pha tu ngi ne duai ba hap leng ki jing e ba ki jing ten jo ha ka jing e jong i u blei un pan shai ban ai bor ai sor lem bangin la ban yang ha ka nong rem jong ka jing e blei kham tam bangin shem ya u ha ka yu Kris bokoi ai ru ba u Jisu un pan thamai ya ka jing e jong i ha ka jing don jong u ha ka yu Kris bokoi ban bangin long ki ba kloi ban ya shem bat u ha ka ani ro ya u Jisu Kris